Aka jingis nok tilang pat kinong shnong aka report kawai ka office jong ka district social welfare officer West Castles menda ka sngi pale kalai putrek risa kala pelong ya ka program ba Kyrpang a conference hall jong ka Nongstoiñ college. Aka te ka sngi shwaban stang ya ka program la yo bantung ya ki ten riding ha compound jong ki canteen jong ka college aka ba uba Gabriel Walang MLA ka Nongstoiñ ubala shakot kumukong san ula stang manya shimbenta hadin ka jingtung ding ka stang ya ka program aka bala yo ya ka nakokong DW Khynnah District Social Welfare Officer kakong Pinongbri District Medical and Health Officer kakong Wanyang MCS mat kadu la yo ya ka jingkren na uba Gabriel Walang uba long ukong san na lor kata shwaban ai jingkren uba Walang ula pelat ru ya ki machine ki ba ka sarkar kala ai shagi skul ba habenta ba ki Khynnah Kynthei kin penankam ban sumar hakapor ba ki dan jingtut a ka jingedei bat ka jinglong Kynthei. Quả đi là thanh nó mà im được nhiều như đấy. As the district social welfare officer also had just initiated in his speech, okay, that you do anything that you like, okay, so this will relax your brain. And also, as we have seen in today's world, many of the many of students are having mobile phones. So please don't get carried away by using so much of your times in watching YouTube or using social media like WhatsApp, Twitter, Instagram. So another second point that I want to share with you is you have to stay focused, okay? But also remember to stay focused and remember your goals in your life. International Girls Child's Day. Ngawan ang kata, iwe labatay ki doktor. Henry. Aga jadul le ujomi. Kamau ki Kynthei ki Kyrpang. Pilong ki wala Kyrpang. But kadawat na pi bas ngo ba pim so tenan ba pili ki Kynthei. Don Don boong bang Rakhe pop ya na kali Kynthei. Don ikuman baro bikli ikuman. Kajadul le ujomi kali kajadul le Kyrpang ya ba kilai Kyrpang ya ki Kynthei. But pina pekja po school ro na kali na principal wala nang ni ha po school kampun ki Shynrang na Kynthei Bowen College. Ha school jom pi kampun ki Kynthei na kampun Shynrang. Balai kampun ki Kynthei. Namar bagay ke jadul ko Kyrpang. Ko bulay ulabu Kyrpang yani. Enak ta kada ko jinglong Kyrpang ke jom pi. Hidai ban te lakam ka. Hindai ban i ka perthei ba phi long bla Kyrpang bat ka jing long ba zo phi bile ban achieve la de ban yo yau tu so o bi kwa ga jing ka zo pi ya ki long kumi mut na do ki Kynthei pina pe ka department ka bra ne ka sanka ka ne ba organization ne ka empowerment mut ka put ku ka ka bor ka ba khan be ki Kynthei la da phi pe ki kam lara kadai ha kano ka kam cha thombor ka an ka Kyrpang ka dam na kam dai Kynthei hila long lupa ki basha protect ha ka sarkar ro bar ka ju ha ka jadun re bo nang shwo li phi